ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ban pensa kan mau ya laga jong ka kemi iet ka baju iet bahai ka jingale kai football kalong yen jong ba Augustine Kharkongngor ba kong Patricia Kharkongngor klub penlong ik limpong ile kai football belajar kerteng kong kali Josephine Kharkongngor Memorial Football Tournament ya kini limpong ile kai belaya le kai ki pratli ki kenhon lapli de ka kong Patricia Kharkongngor ringkar ke jing sa khilang jong ba Samuel Shadam ubra long ku kong san uba ai bor lang khongji ki bahinga sem ki parlok ba ki blasha khats ngau bha kakin hon ke balai le kai hagen ke Sdang juga tournament klalong hapedeng ka molai grassroots center persha ya ke PFR Academy ngai kundu isar nadu usnam arhajar saw hakapur ba ka MFPA ka jupenlong ya kini ki coaching free ha pulo teling ba jong i ila prat lenti yang a nadu kitu ki por he bangan poi hadu kani ke klep mat ngai le kai nakamentor haus nam arhajar nreo haka ando futin bat how to snam hi ngira ya ka ando futin balapan ya ka MFP te nadu nang tu hi kajing im jonga kala Sdang banyat nanti hagajing ile kai ka jonga hadin gatu ngapoi banyele kai nagi tim ki bapher bat komju ru nakari haka under 13 but 14 lada omdei kajing prat lenti ka jongi ngam tharai bangan yang hang ni bat omdan hiru ban itu yang hagane por bat kumju ki badan lang hang ni ki bala support bahayanga ki ba song hang ni kan dajer hi kerteng henrei kilong ki ba ju aimen siam nakawi ko por sakawi por bat hadu ani khlebat ngasuko aban aimen siam yakini khana ba hoi ngai i ngaru ngalong kompi hi bonswa ngayeng kompi hi komni ngaju ong halade lano nganyo ban karan kum kiti ki beriu ki bakaran hantai phiru lada fitri strom sisin kasni pin salong kum manga lani kum kini ki badan hangni ki basha khot te ijingmut bangan ai happy ki khana ki baret kalong tang kajing stri sitom kabala ban kentiu yepi iwei pi iwei bat komju ngan ban gani ko wei wat lada phi le kai phidon kamru ban nang ban puli bat ban school bat tristom hakakot namar klem kajing puli bat kajing nang jing start menta nginum poi se ero namar ka football menta kaya lang lingba bat kani kajing nang jing start lada finang fi start kamut kajabiang jofi country kamploy lada fi duna kajing nang jing start kaduna hakabanyele kai te ngakenturu yaki kimi kikpa ba tang haka football kindon kiwei ki jingle kairo ba kideman support yeki khon ki jongphe ngachu ajin tip khandiat na kayeng go jomi ila don sawot ki players kabadun kong ide papa jomi iba hak itu ki por ba mensua ilong tagkinong le kai na ki club ba pher te nakap tim local team kumanggi ongma ke tim Sdang tekilala ban pukiu sedu ka first division ba kilalong ki ba job ru hadir nang to aba ipapai la song thai lami isaki para jongi laingon te iwe de ba Sylvester Kharkongngor ba ari de ba Augustine Kharkongngor ba lai de Edmond Kharkongngor ke banga smooth tenat berperkat ke jinglong jong imei jungi haba kilabi apo lempung baro ke senong ke tau nang ni
ngia kloi tang suong badan ke jingile kai football pa madan pulo badele ka pentor barok yin ki sama kini kisno pentor dia khang talalut balek chino balek sepuluh balek pe kita ki tim banyak support kita ki tim ki jongi nak kisno ki jongi but ime julong berbor di bakuloi bat penkret ya ka ya ka mok ya kisok ba nra support madan football anda kila half time kila yo half time bakin ai git ai so ya kitu ki player baro ki bele ka kada ka tim ki jongi na ka sinong ki jongi te kuntu ru ilang al bakhe man sim wat lagi ni ki para kila Sdang banele ka ha ka jingi le ka le se ka long ka bamla ban biang kidon ka jingi man saw ka don ka jingi takho ka don ka jing kidia ke ketiga kejat mo bla ban biang te im judo men sim ikloi pa sumar pa sukwe kila lak ke keti kila lak ke kejat kila lak ke mi alu ka clear im ju salia i ong yele be khut im judo men sim im ju ong ni phi among phi man saw syong nak ko ni yang wale yele kai su im ju ong mutta da le ru yang Pilakot pilakya le mi cumadan long diserang long tirang le kai ke beslur te ai masih madu kata-kata ya ki kon ki tiru te kalong ga ige basnu tenat ba ilang ni beslur im judo bersim lalor kata pada ndala de wan na ka jingele kai football na pulo sawan sayang sawan saya syat ke kemen ke yu ke tem ke put ilang ni bekelut aduh kata-kata te nga ay ngo yo play na kabata ke jinglong ke jong i ba ilong berbor iba subun iba tuloy men sien ibam ju benut ban khat ban wer ya baro ha ke yeng ke sem ke jong i te ha ka kerteng jong ime jungi balakha no indi Josephine Kharkongngor ha ke ni ke step nga play ka ni ka tournament ha ke ni ka por Henry ki badai banele kin Sdang badele no bat nga ai khuble ye phi ba ro to nang ne kit bok kit beng ele ba ha ni ki ba he ki mi ki pa ki ba hieng ba sem ki nang ai ki jingker sha ne phi khuble sibun Dari pesawat Juventus juga ini. Substitute player manager and coach kadang ketika sekasih sesiang pelaban sesiang. Buat lagi pelaban batak tim A tim B musuh gabung tim bersama. Ada tempat bak kita bak berkumpul kami yang toilet.